Dr. Ricky H. Sunkon, ublakhlat no kajanwit kaknai trek rumpang Hajar Punriu, hagi election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency, House Dem Hajar Upsaw, lo job da kajingkershan kabalong lengba Jingieid ki Paidbah, kani ke MP Constituency, kata da batam hadu arlak nyupwe Hajar Bud. Kani ke Jingieid ka pawru agamiat bulakhlat no na kani sla perthai, Kaba da ki Hajar ki Paidbah ki ap hadu bularak no ka basa jungu shepok se, shiying kemi jungu, harangkat ki Ummat bercingam pangnut, halo kecingklat no kabompoi perkat. Pintu ya bantu ya. Habatin, Paidbah ki kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.